Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Nongïalam barim kaseng Congress ha Assam Bupen Kumar Bora ulami no na kaseng Hashwa ka Ilekshon ka banwan hapo ka jala Assam. Katkum kita long kubor layat ho ba ha ka shithi sha kaseng. Ute Nongïalam barim kaseng ula keno bula sha ne sha le bam sngap. Daki Nongïalam jong kaseng bala a ya ka hok jong ha ka state unit. Ngapha ya ka shithi banmi no na kaseng. Sha ka Congress High Command ha kapor prabaje minstep bat nga batay bnia ya ka kadaw ka banga sha pen bor banshim ya ka nikaray kani kamday kadaw shimet ngalatre ha ka seng la kumbalay pu arsnem nadu banga rung ha ka seng nadu usnem shi haja khandai spa khandai pusaw kani kanong rim kamday tang shimet kalami na ka jingkhuslay halor kalaway jong ka party te day na kata kadaw ngalapen paw bat pentip bnia ya ka baro sha ka Congress High Command laong ubora. Kumbanchu kdo ubora ula longteng President kaseng nadu usnem arhajar arpuway hadu arhajar arpusan. Bala sya thung no da Gorav Gogoi haus nem baladep. Ula long unong thaw an la arsin hapo kajla Assam. Habaklipat la udon kajing thmu ban rung no syakiwe kiseng san perthei. Ubora ulaong ha du menta ompat don kinu kiseng ki baterwa yu banyas no lang. Omsyum ladon kanu kajing terwa na kinu ki parti. Henry kalong kajing shisha bang amsyum lasyum ya karay ban no akam ban ong kublay ya kakam san perthei. Laban rap ubora. Kumban syukdaw ka Assam Assembly Election na kabanta shispa arpun rewtali constituency ken penlong ha ubanay leber lani ha ubanay yayong menta usnem. Bat ka Congress kadang penkre ban yakun ya ka election ha ka jingis no lang bat bun teli ki parti liang persya. Layatu bahagane kapor ka jingklan jong ka BJP ka ba sinshar ha yeng dorbar thawan Assam ka badon chispa arpun riungut ki dekhot ka long hendru pusaw. Kat baki parlok jong ka kata ka AGP ka don khandai ngut ki MLA ka UPPL ka don nyongut bat ka BPF ka don laingut ki dekhot. Haka liang persyapat ka Congress kadon arpun riungut ki dekhot ka AIUDF kadon khatsan ngut bat ka CPIM kadon uwe MLA don ru tang uwe unomi khmat chimet.